Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulet ka West Garo Hills mentakas ngi kila pentep balalap sai ki Tiar Pynbthei na Rimpu Bagan ka badan hai Eden Bari Hajantura badya ka bala long try da UMDC ka BJP Ubernat Marang katkum ka jingtep bala ai da USP UVS Rathor laong bakat baki nong train na kaslem jong District Child Protection Unit lembat ki pulen kila let Rimpu Bagan banlum yaki jan ki nap bat ki kot kisla jong ki niki khenna ki bala sa ha kini ka jaka lalap ya kawai ka jingkhang ren USP ulaong bahadian bala play ya kata ka jingkhang lalapan ban ya ki Tiar Pynbthei bat ki wei kini ki Tiar Pynbthei ki kanthop ya lai phausan tli ki gelatin stink bat chi spat tli ki detonator nalor kata USP ulaong bala Kurup sa south li ki Crossbow bat khatsan tli ki Khnam ule tho ba ya ki te ki Tiar kitar la Kurup ha ka jingdan lang ki sakhi hadin ka jing yo Kurup ya ki te ki Tiar Pynbthei USP ulaong bagi pulet ken sapen ngad yo Ubernat hapok ki kendon jong ke Explosive Substance Act cia jar khandai spa pra